kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Sonam Raghuvanshi, kabalasyapan ngat ha kajing penyap ya ulok jongka uraja Raghuvanshi, ha kapor baki wande kemen honeymoon ha Meghalaya, kala Shong Bnai Thik ha Shong district jail. Kat kum kita long kubor balayok lum, ka Sonam Raghuvanshi haduk menta kampat penpau halor kajing sosi lani kajing Jngoh babi, halor kakam kabakalale. But shum ladon wat tang uweiru na Ïing na sem jongka ubalawan Jngoh lani kren bat ka hayeng Bindi. Ki telong kubor ki laong baka Sonam Raghuvanshi kalai de jingmut bat ki wei ki basha set. Hapo ka jo ka Ïing Bindi. Tham tam ki kentai bat ka long ka brio ka babut renti e ki kendon jong ka Ïing Bindi. Kami na ka jingthia ha kapor ka babyang man la ka step bat treye ki kam ki baki la batha da ka Ïing Bindi. Ulo ongru baka Sonam kamjukran shapanga jingja kabalaja lani shapanga jing im jongka. Ka Shong ha kabinta kabamarjan bat ka shlem unong ap pahara jongka Ïing Bindi bat ka thia bat armut ki weipat ki kentai ki berang ap ya ka jing bishar. Hindra ya ka Sonam Raghuvanshi ompat la ai kam bakan trei ne shimbenta ha kinu ki kam hapo Ïing Bindi. Hindra ki telong kubor ki ong baha kapor kaban sawan on hikai yaka banang yaka kam sujan bat ki wei ki kam ban pen klan yaka sap kadon ru yaka lat ban yo pet TV man ta kasngi kat kum ki kendon ka Ïing Bindi lasha e ka Sonam ban yakren bat ban yakendo bat ki bahayang hasam jongka Henry hadu menta shum nadon tang uweiru ubawan pet yaka ne ubapon yaka Kidon hadu sauspa akan dai punriungut ki basha aset Bindi hasilong jail na kini ki arphongut ki dei ki kentai ka Sonam gade ka wei na ki arngut ki kentai ka basang ha kate ka Ïing Bindi ka basha akan no penya brio lapet benya ru yaka daka kor CCTV kamera kani ka khubor ka dei katkum balatho daka NDTV